To haka ni ko por nga ai ngu biang yo blay ba nga la ban hikai biang ye pi gani ke jing hikai but menta ke sngi nga kwa ngan kren ya kawai na ki jing hikai ka ba nga la ban ong kadai ka jing hikai ka ba don kam e ban pen kan mau shapi ya ka jing dai ka jong ngi ki bangai but ka jing trai ka jong Mynsiem Bakhuid aga jing em ko ba malak sngi kani ko point ka dai ka banga kwa ngan kren hagid ka voice message ka jonga ka menta but ngan kren tang yi kani ka point menta ka sngi but ka ta ka dai ya ka jing trai Mynsiem Bakhuid aga jing em jingi ka ba malak sngi ngan bu da ni ka ktin Mynsiem Bakhuid uyarap yangi bangindan ka fellowship ka babadu play ngan ong biang sisien Mynsiem Bakhuid uyarap yangi bangindan ka Jingiasyllok ka bajan baru play dengan hikaya ka ni mendag sngi ba Mynsiem Bakhuid chong play udai ubala ai knang shangi ki bangindan ka Jingiasyllok ka bajan baru play Shwai ka ta nga kwa ngan penshay fikin diat aga jingidai bat kani ka Jingiasyllok ka bajan baru play lingkot kat bala ngan syukuran kanang bapindup syai hadukat no uplay uiet yangi pi habau play uthaw yo adamat ke im haga Bible ka keren syai ke kitab Genesis bahabau play umut ban thaw yo brio ukot ia ke Trinity ia ke jinglong lai hawe wang tong ngin ia thaw yo brio haga durjongi but ka jing thamu ko jong ubleu kupau bleu khon baru bleu Mynsiem khon bahabau thaw yangi gibriu nadu basdang ke perthei ukwa ya kabandon ka jingia pliu jingmat lani kata ka Jingiasyllok ka bajan baru blai hendra ya kata ka plan ka jong blai la pen feel no bo da kata ketien la pen baklano da ka jing syapen syai ka jong ka im hau aga mahau setan wana ka dur jong peseng Badadin bakila haba ke pop jong ke jing bom kongo. U adam ke im ki do no ia kata ke Jingiasyllok ke bajan baru play. Tapi pulih na ke Bible u play ulat hau ia galat bandan ke Jingiasyllok ke bajan baru brio. Nadu ke por ke jong ki khon Israel hi. Ulat hau daga lenti jong ki merat ba an kinyai ki bat ban peniap ki ba daga senam rat kan dan biang ke Jingiajan apeleng jong brio pa play. Ndrei u play yo i bakaniru ke feel. Badadin nang tu pipet naga Bible kadan ke jing-jingai ke bahadu kata-kata hapadeng jong ubrio baru belai. Kat hadu baga poi ke por bagi kun Israel kim nuot ban let show belai ban jan show belai ki tiang nama ru belai de bakoi. Bat kim nuot nama ki tip balada ki jan show belai ki niak. But I ngu il belai bau belai ulat hawi ke lenti ke bakrau bangila ban let show belai baga takadai adin de ki spasnem mu blei wat ikalenti bagata kadai ba unwan dala dehi bada ba wandala dehi uyap ujisu na gadingna bada ka snam ke jang ulang upen kelano ikata ka kenro jang ke jing penikhlat ke baga Bible ka ong but daga snam ke jang thau biang ikalenti bangila banwan ajan chau blei biang sesisen Bat ngas ngongo yo blay hadin bo jisu la dep le ikani kum ki banget ngila iya ka bangin wan khmat jo blay daga snam ko jo Jesus Christ. Ngan shupuli le se fi khndiat ikani ka khat ka banga sngotanat u ong iya kini ki ktien ngap ngan puli fi nagani ka Bible khnang bakan nong ka jingmen toy iya ka jing imchi wong ha ka shiti shigi Hebrew ka nong ka bchipo nagan khat ka ba kat kendai wong nama kata ko para banget habangi dan gejing sluri ka banet chiga ta jaka kentang da kata ke sna mu jisu kata daga lenti ka bala pen kentang nam ta jingi ka lenti ka batmai ka be im lengba kata ke jingka kata ka long ka met jo
Pi da pi puli ya gani kamot uji sudah ke senam jong ula pelong i ke lenti bangila ban let show play sugar cat jong ke jing ai. Ni ai ngo yu play nam tau Jesus Christ. Handai hadian bo Jisu kiu no sebeneng uladep ong lupa. Ia ke senran ba pinsyonga Jerusalem. Tada na pun ko pi de ke bar pinong inong play nga Jerusalem Judea Samaria Bakhuid ke pertai. But what let klet ia gani ke wei ke jing shisha. Ba aga jing shisha abau blay u ayo Mynsiem Bakhuid shangi. Kadai bau Mynsiem Bakhuid u yarap yangi. Ba wat ladang ilayo i galenti ke beim daga senam jong Jisu nrei kadang don ke jing yangi. Bangin mau bangin yo bor bangin yo ka bangin ngin dan ke jing sngaut ho yo blay. Bangin la ban let show play kadang don ka ba ye ke jing jingi. Balai ke nama ngidan ke jinglang beriu hala dehi ka bangim la dala dehi ia ka bangin yang khmat show play. Walang itip bau Jisu ula play ka lenti na kam ta jingi. Naga taga daw ngidan kam ia ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid. Hi naga taga daw ngan puli pi naga ni ka Bible. Ni shushim ye gane ba ka datang ka jing duai ka ba ki shait duai hagi jing sang baro. Haji shangi klam da sngaut ho igi jing mot jongka. Ngan puli na ga shithi ga ba ar korin ga lanang ga ba khat lai na ga khat ga ba khat sao skap u Apostle Paul habau tho ye ga ne shoban pun kut ga shithi ga jong u ong kom ne na pi puli na ga khat ga ba khat lai u ong ki riu khot baro ki ya khuble ye pi ba ga khat ga ba khat sao ong ka jing ai u Jesus Christ u bo try bat ka jing it u blay Sngap ai gani wong bat ka Jingiasyllok Mynsiem Bakhuid tukin long lambat pi baro. Pi hang ni uanra ia ka Trinity. Uanra hang ni ia ka jinglong lai hawe. Yau Jesus Christ. Yau blay kupa. Bat yau blay Mynsiem Bakhuid. Kani ka jing duwai ka jong u Apostle Paul. Nakabenta ki banget ya korin. Kadai ka bakit jing mat adu kata. Kawai ngis ngaut ho bagadan ka jinglong lai hawe. Bat ngis ngaut ho ru kat tu kat ni ya ka mau ya ka function la ni ka rukom tray. Ka jong ka Trinity. Namar hang ni uong ka jing ai ka jong Jisu Kristu butrai. Kamot u Jisu uday ma ubawalam ya ka jing ai. But ya ka jing iet pat day blay ubala iet yangi daga jing iet ka babam chukot. Ula ayo Jesus Christ na mabaw iet kata-katay ka pertay. Henry haga jing day pat Mynsiem Bakhuid uan ra i ka nagakatiyan ka baong ka Jingiasyllok Mynsiem Bakhuid. Pika pamut ba Mynsiem Bakhuid ka jingtray ka ba hapdeng tam jong haga jing day pat kibangayt ka day ba unwan ra iya ka Jingiasyllok ka ba jan hapdeng jong kibangayt ba hapdeng jong kibangayt ba dublay. Nakataka daw nga Diyos nga tanat bahaya ka ni ka jing duay ban nga idan ki priyo ki ba shushim ya gani baga datang ka jing duay penuay hagi jing seng bangi de ban shutip ya gini ban shu banang man duay penuay hagi jing syakam day kumta kani ka day ka jing keren lesi ka jing thok ka ba kit jing mut aduk kata pila ayo asngaw mga keren mentan haduk kat no bangi sngaw tho ya ka Trinity ya ka function jong ka bat bangi day pan sngaw tho ya gani ba ya ka jing Jiasyllok hi day Mynsiem Bakhuid ubala ban wan ra ingi siya jan jong play. Nama daga jinglang beriu jengi ngimla ban le jan jong play. Hoan itip ba daga senam jong Jisu la play kalentin ray. Dala dihi ngimla kani ka do jengi ka palan. Bat ngim sngot hukum lo bangin dan kita ka fellowship la ni kita ka Jingiasyllok ba do play. Pen ban day Mynsiem Bakhuid ubala ay shingi. Uba pela yangi bangin dan ka Jingiasyllok ka bajan ba do play. Tingan pen iya fiya gani ka por na gani ka katiyan ka jong play. Sngapa? Kadai ka jingi kai ka badan kamba gani.
Naman pinda puli na ga Bible, pi kikidan ki jingman toy ki bakraw ba, habang idan ka Jingiasyllok ka bajan maduplay. Da pi puli na ga Bible, sengap ngan pen finang ni, habang ka kren chupang ka fellowship, sengap ngan puli ka ni ka ketien, ka baong gum ni. Haka shiti ka jong upol, shaginang Ephesus, ka lanang ka basan, na ka khot ka bakat santer ter ngan puli wang gum ni. To kami bahati kumno piyan, kum ki bom stan nrei kum ki bastan. Da ka basius pa ya ka por na bagine ki sngi ki long ki basneo. Na bakum tato wat long pi ki babien nrei ki basyempang ka ikaman jong trai. Bat tu wat long pi ki babuat da ka wanya ka badon ka jinkinwin. Henry to long ki baladap daw Mynsiem dapat bahay ka tagaktien. Wat long pi ki babuat da kawan haga bakadan ka jinkinwin, henry to long pi ki badap daw Mynsiem. Sengap ngan ya peni pi ni di dekat ka bakordor ba ka bakit jingmot rushibon ka ongkum ni. Da ka ba ya kren para lok haki sam bat hagi jingruai bat gi jingruai bakin jaman sim. Da ka barwai bat ka bakin ut da ga donot jong pi hau trai. Da ka ba aingo halag sngi na marki eki ibero au play o ba ukupa haga kertengo Jesus Christ o ba utrai jingi da ka ba ye kongo parlok haga jing shep tieng yo Chris. Pi ida pi puli ya ka ne ka jing to ang ne. Haba wabsul pol Ukraini ka ne ka ba ang wat long pi ki ba buat da ka wan. Haba lay haba ka don ka jing kenwin. Hari to long pi ki ba dap daw Mynsiem Bakhuid. Pipin na puli bahaya gani gan jing thong ni ka u apostol Paul usngaw tho ia ka jing traikam jong kawan ha ka jing im jong brio. Ong no bet yo brio bala buat wan. Nda habau brio ula buat wan pinlap igani gawai. Ka jing keren paralok kadan ka jing jantam kadan ka jing kunwen. Teng-teng kadan ka jing kenroi teng-teng kadan ka jing ha. Mau ka jing show edat teng-teng da bagi buat kia le ka jai ka jai. Henry haba wan rapat ha ka ju khot uang wat long pi ki buat da ka wan ka badan ka jing kenwin kila so tho ka tan rei to long pi ki badap daw Mynsiem. Bat ndaw ong ni ketien wal to long pi ki badap daw Mynsiem ko mo lagi wi gentien ai pin long ki briu ki ba lapendap ong no ki ba da buat daw Mynsiem ko chomplay. Balai namar hang tay la da ki buat da ka wan ka dan ka jing keren perlok ka dan ka jing klumar. Henry nda pila dap daw Mynsiem ka Bible ko ong kini keren paralok da ki sam. Fi kani ka jing keren paralok da ki sam. Kadai ka ba kraw hadu kata-kata ha ka jing day bat ka jing selok ka bajan baru Mynsiem ko jomplay. Mynsiem ko jomplay ukwa ban penlong ini bangin ya keren paralok hagi sam. Fi hang ta bisa lap ya ka jing selok jong Mynsiem ko ba ulah ban penlong yangi bangin dan ka jing ya selok paralok daki sam. Pet bahala da biong ngila day kibalap diang yo Jesus Christ. Pet bahala da biong ngila day kibadap daw Mynsiem la ngila yo diang yo Mynsiem Bakhuid. Bat nda pia don para mapi kaiga jing selok apdeng jong pi. Kaiga jing keren na pedeng jong pi. Hato kadan ne em ka jing selok ka ba Mynsiem jong blay udan benta bat ka jing selok jong pi. Pia keren ne em ya ka ketinu blay. Ne ka Jingiasyllok jong fi kambun kalaban poi penban babi keren ya ka beneng ya ka kendau ya ka pertai ya ka mariang ya ka mo ya ka jing jot ya ka jing snail pi keren penban ya ka eke ka ba penshep tieng bat mdai tangga taru ka ba nga khams ngasi ya ka dai bat teng ki jing ya keren para bangen ki baladap daw Mynsiem ki klem sha aga Jingiasyllok ka daw Mynsiem bangin ya keren ya ka samlan ya ka ketien gublay ngi keren penban ban ya ka daw keti ya ka jinglong jong ki beriu ki besyakriyo blay. Banya bishar, banya penrem, banya keren snail, banya keren kam day kumta. Cek bala da fi ong aladap daw Mynsiem, ngadan yo Mynsiem ko. Sngaw si banong bagi beriu ki ba ong adap daw Mynsiem.
But ki klem dan gani ke jingi keren paralog haki sam. Mynsiem jong blay. Udei ubamuan ra ke jing kenwin. Ia ke jingi kelumar. Umdei ubawan ban bangin bangin keren snew yano ban inject daga ketien ke besnew yano. Mynsiem khoj jong blay udei ubapen ki ia ke bangay. Bakin keren paralog hagi sam kamot haga ketien ke jong blay. Nakwa ngan pen fi gane. Mdei tang bang Mynsiem jong blay ura ingi bangin dan ke Jingiasyllok paralog. Henry uan ra ru ingi bangin la ia kaban mani yo blay. Fi ka jing mani ka de ka wain na ki lenti ki bo blay ubu yo bangay. Bau dan ke jing day baru blay. But pimla pin shurwai hagi jing ruai ki bakin jaman siem. But ban ken ut daga dot not show try la da pi klem dap da Mynsiem khoj. Fi I day na kata down fi pet igi brio igi shongom to mawat aga jing im jong ashimetru kambun siya na banga mani utray kawan ga jing kan od aga bakan jaman sim ban kan od daki jing kan od bakan jaman sim daga barwai daga bakan od daga donot shotray kani ga ka mo kani ga ba Mynsiem jong play upelong yagi bange ningkong bani keren paralok dekat kum ketin ke jong play kabaar bangin la ban mani yo play daga jinkin ot kabanadu ka dot not show try kabalai uyalam yengi bangin don ka dot not ka besngaw yo play fi ka jing yalam jo Mynsiem jong play ka day ba uyalam yengi bangin don ka jing sngaw yo play ban mde tangata uyalam yengi bangin ya kongo paralok haka jing syaptian yo Chris teng gani gamdan apdeng ki bangin ngi le persya ye ki nong yalam ngi keren persya igi brio gi beshak replay namar bangi klemdan ke jing syap tiang yo Chris balai namar ngi klemdan yo Mynsiem jong play ubay rap yangi bangin dan ke Jingiasyllok ka bacan pada play tagadaw man tagasngi ngakwa ngan peni fi nang ni ya kani ke Jingiasyllok kabadaw Mynsiem khoj jong play ba upen la yangi bangin dan ke Jingiasyllok ka bacan pada play sengap ngan peni fi kawai ke ketien na kani ke par lesi kani kan ya rap ifi kan hikaya fi ba phinla bandan ke Jingiasyllok pada Mynsiem jong play na ka por ka por but ba Mynsiem jong play ha pi Syllok pada unle shibon ki eki bakodor dengan pen fi kumno fila bandan ke Jingiasyllok ka bajan pada Mynsiem khoi hagen ke jing kai jonga fi ka point jonga ka bang kuangan keren hangne kumno ngila bandan ke fellowship lane kata ke Jingiasyllok bat Mynsiem khoi kawai kadai bapin sngot ho yo Mynsiem khoi baudai u person lani ubadan ka long renyang ude play ubala ban sngot ho yang abad pi ubakren ubadan ka jingbo ciperkan ubadan ki skor ubala ban yo ubadan ka jing sngau ude person ude badan ka long renyang ong bet na dak we kentien Mynsiem jong play ude play bala da fi sngot ho yo Mynsiem kho jong play baude play kumba pi perkat japangu Jesus Christ Mynsiem kho jong play long haga joga rukom kumba pi perkat yo play kupa Mynsiem kho jong play ru ulong haga joga rukom daka ba pi sngot ho ye kata fi namar don ki brio ki bam sngot ho yo Mynsiem kho baude uplay kishim baulong ka paro kishim baulong ka leer kishim baulong ka ding ma kishim baulong ka kinjapor kishim baulong ma hakata ka rukom ka paper
Tela da bishim yo Mynsiem Bakhuid bo ulong kal air, ulong kading, ulong paru, haganur kompindon kata Jingiasyllok bado. Jingiasyllok kade haga Jingiasyllok keren is tu khana. Haga Jingiasyllok iwe. Kading kam sngot hoy pi, kal air kam sngot hoy pi, ka paru kam sngot hoy pi. Wali shim kum tayo Mynsiem Bakhuid joblay. O Mynsiem Bakhuid joblay uday ublay. Ubala ay knang syangi bangindon bangini keren bakandon ke jing stu jingmat fi ikani ka bangi ngi snot ho yo Mynsiem baudai ubadon ka long renyang kaya rap kata yangi bangindang kumno bandon ke fellowship lada fi duai show jisu pikiran yo u na mau peace tip bau snot ho balai pim shim kum tabaru Mynsiem Bakhuid haga jing shishalele udai Mynsiem jong play ubadana jan jong pi ubakwa ya kaban ya rap ya pi bapin duai nane ukwa ban ya keren bat pi baun pasiau ya pi baun pensyai ya pi baun ya rap ya pi shipon ke fi hang ta fin salap ba ngi le ben yo Mynsiem Bakhuid klam le sngot ho fi teng fi shai lam ne em ngani kwai ba fi don na hayeng Pikwa banirap ya gitu ki badana ye nre haba kidana pren ke jing kim itho ye pi kim pe ye pi kim ikran ye pi kim itho wali ke jing jonki hapi ki ignore fi ki nyau ben ye pi pikwa banirap hidana jan hare kim itho ye pi ki le wa jing rap shabar shane shatai klem na tim ni pen so si gitu ki brio haga juguru komru yo Mynsiem Bakhuid ngile kumta nangi donjing ngi lechano ngi pertai ki briu jong play ngi mo ngi persang ka ban duai se beneng se kendo ban ang tade ngi klet ba Mynsiem jong play don jan udan ge jing ngau la da file aku mam itu udan ge jing ngau la da pim tre ban ye keren madu udan ge jing ngau la da pim tre ban sha ge jing lam jong na kata ka daw nga kwa mata ge sngi kan hikai ge ne kumno pindan ka fellowship la ne kata ge Jingiasyllok ka ba jan bat u Mynsiem Bakhuid jong play kabaning kong kadai ngakwa bapin yo bau Mynsiem jong play ubalaban sngot hoi vi ye keren bado ye share bado ye tho u ye ki egi nget bau dan na jan jong pi pin sngot ho un keren pi hakaktin Greek tan rai ye kene kaktin ok ba ong fellowship la ne kene kaktin ka ba ong maka ta ke jing jan ka ta ke intimacy ka ta ke jing jan ka ba bat shisha bat u play hagaktin Greek tan rai ki ong koinonia kaktin koinonia hagajing sha ka dan light ligi jingmat ka bening kong ka krene ka communion fi ka communion ka kren ya ka ta gajing salak bajan ka kren ya ka partnership ba fi penlong pidon ka partnership baru Mynsiem jong play ka ta gajing mangan ong no ba fi penlong parlok bani trailang baru Mynsiem ka partnership but kawai ka jingmat ka krani ka participation ba fi participate ba fi trailang ma fi involve pi don ka jing dejan baru Mynsiem Bakhuid communion ka partnership but ka participation fi kani ka ktien koinonia ka kren ka jing dejan baru Mynsiem jong play bangila ban share ban mo ban commune mandon ke Jingiasyllok ban ngila ru ban ye trailang badu ban ngila ru ia ka ban participate mo ban ye simbentalang Mynsiem jong play usngotanat lada fi itho ia ka jingdan jong share ho itho lut ia ka problem
Mynsiem yo Mynsiem Bakhuid. Stang ban nget bau don hajan chok fi. Stang ban sngout ho kum no kren fi. Ya kren baru. Don ke koinonia kata gajing ya selak kebejan baru play. Unya rap ifi bapin la bandan gajing lau Mynsiem kaba im baru play. Ngan kren tangi gani mendag singina mar kadai kaba korto aradu kata-kata. Bagajing try gajang Mynsiem Bakhuid. Hagajing im jeng igi banget mana ke singi kadai bau ya rap yangi bangindan ke Jingiasyllok baru play. Kata kadai ka point ngidan ke Jingiasyllok para banget man ngindar ke Jingiasyllok kebejan baru play dah ke bor ke jang Mynsiem Bakhuid. Fifin the pet bahana ke Bible kawai ke bangayo i hagani ketin ke jang play kadai haga shiti shigi nong rom ke lanang ke bapra. Tapi pet egani ke shiti shigi nong rom ke lanang ke bapra kajing mentoy kaba adien ba ujisu ulapan emingi. Kani di kam ka bau Mynsiem jong bleu le. Sngap ngan pulien nagal nang ba pra nagad khat ka ba khatsan ka ong gini kikten. Namar pimshim la pdiang ya ga Mynsiem jong ga jinglong marao ya ga ban shepte. Higani ga jing shepteng ka ba nga puliang ni nga sngutu ka ga jing shepteng ba ngimnot setia Panjan so blay, ngitiang yo blay. Hamta magi jiu, kata kajing sngutu kadalut abarok. Bagi tiang yap yo blay. Henry, u apusul Paul abu tho ini ke shiti wong namar pimshim lapdiang yaga Mynsiem ke jinglau merapat yaga ban sheptiang. Henry pila pdiang yo Mynsiem ke jing tingkon. Da ubangi yam kerpat apa kopa. Fikani ke ketien ke deka bakrau bahaga Bible. Namar uong ni ngim sim pdiang syu ia ke Mynsiem jong ke jinglau merau bangin sheptiang. Ngim dan syu aga tu ke jing sheptiang bangidan ko magapor jong ke hukum. Bangi tiang mana isi jan jong play bangi da tiang yap tiang kla ang nom ta. Henry ngila pdiang yo Mynsiem jong ke jing ting kon de Mynsiem jong play. Hadien bangila yo ke jing pen em. Ubayalam yang na kata ke jing ting kon sngaba yet na kata ke jing ting kon na ke adoption siya sonship. Fide Mynsiem Bakhuid ubayalam yang na kata ke jing long kabasyu adopt yang ni. Ban pen kelai ini bangindan ke jing dai ke bejan adu banginda kelalong ki kon job lai. Mynsiem Bakhuid ubangi pediang. Udah Mynsiem juga jing ting kon. Spirit of adoption ka. La adopt ini ban mde tanga ta uyalam ini bangila banyam kerpat banaong aba kopa. Kamut iu kata kamut bangila sendan dau Mynsiem Bakhuid bangin kat yo blaya beneng aba kopa kamut my daddy ukpatrai juga. Hakiwegi kentien uyalam naka adoption shaka sonship naga taga jing ting kon shaka jing long kon try jong play. Naga taga daw kadang ka jing kerkugu bakraw bapindan ka Jingiasyllok baru Mynsiem Bakhuid. Hiteng-teng dah bangi dua kamat jong play mo nangilay jan jong play what bon ba adu mentang sengiru ngilay dah kata bangi perkat ba mau ngi yang kamat jong play ngi ong try ngi renjan kumni nang tangi mau ngi suan sheme try mau rengkat baga pop renjan nang tabat kata kajing don gi bakham nang gi ong ki batingit kermiang sentur nang ta long teng ngi mut ban impress yo play lani ban penbiet yo play. Da kita kiru kompen i jengi ya kata gajing long ke bangidan. Fiu play ula pen kre ya gajing ya kani galenti da ka bau yap ujis ula gading na uyap na ka bentaki pop jengi.
Bahabaw yap na kamdagi pop jingi, ngi don ka pop ngi renjan, ngi tingit ka sentur, ngi don ka jing im ka bomlong, rei hadian bau jisu la yap. Ngi yop priang yo jisu ka jing im, but upen long ngi ki khon jong play. Upen long ngi ki priu ki ba, ki jing tau ki ba tamai. Kumaka ong ka siti ka ba ar, kalau nama san dekat bakan nyo. Kamun mentaan dangila don yo Jesus Christ, ngimuan siyo renjan, ngimuan siyo bagat tingit ki sentur, ngimuan siyo daga hok jingi, ngiwan daga hok ka jong play. Ngiwan daga taka bau jisu lele, daga senam jong. But, ndangi wala jan jong play, ngi deban sung turu ba, habang idon lele yo Mynsiem Bakhuid, la adap yengi, kamta mingi ki gentle, la adap yengi, bangi kelalong ki kontrai ki jong play. Bangi laban ong kumno yo play, bangi laban ong aba ko pa. Bangi laban kot yo no play, kupatrai jengi. Aba gamot, my own daddy. Ukpatrai jonga. Fitena kata daw, uang ni, uang, utaw Mynsiem kan yu ya pelacai ringkat berke Mynsiem jengi bangilong ki khon jong play. Kum tala da ngilong ki khon, ngilong ki nong yo pateng play ken ber ki nong yo pateng lem madu kuris de. Lada shisha, ngili shashi tom lem madu, ani openan buram lem, ngiru batu. Hang tapi sesengut ho ba, leng ba kani, baka don ke jing mentoi ke bekrau, habang idon, ye ke jing selok ke bejan baru Mynsiem jong play. Ngala bangan ong, na bangadang yo por kendiat bangan keren. Haka jing pulia Bible jonga, ngala bangan ong. Bat nganut ru bangan ong kadai tangkum tahi. Bahaka jing day bat ka jing syakri ka jing yung play, hanga ni ka pertai kum ki bangai. Lada kam day hi daw Mynsiem Bakhuid nganut ban ong number one, mdan hi ka jing ito, no blay kupao, blay kuhoni yangi, lada ngiyat lait na ka jing tray ka jong Mynsiem Bakhuid. Namar pimla, pinong ngan syakri yung blay syabano Mynsiem Bakhuid. Takaday ka ba ko? Kabaar, pimlai ro ban syakri yung blay, lada pimda ni Mynsiem Bakhuid. Larangan pin fi pinle ayu, lada Mynsiem Bakhuid, uklempat yo, ya kabanwan ra, ya Jingiasyllok pada blay. Pinle ayu, pinom la satya, pinom la. Kawai ka bangayo na Bible na singan puli kan singap ngan puli fi, lala ada puli tangi kan tingan puli biang kan kalau nong ka bakan rio jong uyanes ka dekat bakat lai wong Henry ndalawan mau Mynsiem ka jing syaken unyalami pi ka jing shisha bar dei Mynsiem Bakhuid jong play bayalami pi ka jing shisha. Nama unum kren la den rei ke rugar bunyo asnga un kren pen pawi pi ke ban sawan. Un penan buraminga na ba un shim na ke jonga ba un pen pawi. Finda puri ye gane pi sno tho balada dei Mynsiem Bakhuid. Te ngasngo palai gane ngasngo lengo gane. Badan ki priu ki ba mut ban syakrio blai ki bam tre ban priang Mynsiem Bakhuid. Dan lele ki ba persyasana. Pat ke jingmat pada ban syakrio blai. Tenlek kum no kan. Syangan peni fida kawai kan uksa kenang bapin sengut hu i gani dekat ka banga puli mentan. Pi nganit hu ifi da filet haga nogo jaka kebetulan ke ike ga kotor sepo jong ta ga jaka. But ndan batip dan ayu dan kebekodor iwang tapo. Labu yo wei brio hakmat balai bor yo ubade tang mo ubala ban rung sepo bar un sawani tu sabar. Ke ike badan topo. Lada pimlet lembau tau brio pinum tip sepo. Fi haga juga rukom ru kani ka perthai ga bakin jaman sim yo blai pau blai khon ya ga ktinu blai
Ya ke ike bakin jamin sim. Pikat ni kalang ngan bu baik ni. Kalang confidential kedai kepala buri. Ya kaba mdan manu manuru bala ban rung ban yoi ya kata mdan manu manuru. Dei tangu Mynsiem Bakhuid ubala ban yalam ya pi syata. Lani ubala ban tip ya kata kebadan sepo. Nak kata kata pi puli ni ulang bakan ri ukhat bakat lai jong Yohanes usakren syai wang undalawan Mynsiem Bakhuid Mynsiem juga ji syau nyalam ya pi juga jing shisha baro. Balai unom kren al den iki ir go unios ngau yaki eki ba unios ngau nang tai nagatai ke mau nagatai ke council ke jong blai. Mynsiem Bakhuid jong blai udon lang to uday ma uban wan ya tu syangi ki bangen. Ya ke eka ba blai kwa nang tai ban pen pawi ko man chong uhang ne. Pi day na kata kadao ya ke ban pen pawi ki eki jong blai day tang Mynsiem Bakhuid jong blai. Lada pim dan yung Mynsiem Bakhuid laban nong no filong nong way. Wali sengawe nganong yung katiyan ngangay. Di ba nga kren ben, nga kren persaan, rin nga kuwa nga nong ben. Lada klem mo Mynsiem Bakhuid ipimot ban kren nga katiyan nga jong blai. Pi siya batay start. Laban nong no pi batay klumari no. Balay sa dan gibrigo ba persyang ban thod ban wat da ka jing tho ki babon ban pen shitom ban ya puli wat ya jing tho lang pertai ban ya tip ya jing mot jong play lani ban tip ya ni bible balay pi haban ban shitom ban tip da ka jing start brio namar balay nan mano bala ban rung shapo jong ni jing shisha di tang daw Mynsiem Bakhuid jong play di tang mo bala buk nang ba un pen pao yo Jesus Christ bon pen pau ye jing long jo blay bon pen pau ye tien jo blay te klemo Mynsiem Bakhuid pi long nong way haga ba kan jaman sem pen ngan si pule fi ko ye khat le si gani gani rap pi pa pin so tho nga ju per khat e gani blay ki brio kim pule ba ye gani pe ju ong kum no wa so pa la ge si ti ga ban kong karen kal nong ba ar khat ban ri wong la kum tangi krene ge jing start aprengi bejanai ndre ome ge jing start jing ne ge perthei ke lemne ke jongi bakhra butri jone ke perthai ke ban sadu no henrengi krani ke jing style ke bari ke jo blai ya ke bala buri ke bo blai la thmul pa men shua girta krange ke buram jongi ya ke ba mdan na kita ke bakhra butri jone ke perthai bala itho namala dagi itho ki nam dala sanar fnai trai ke buram Henrikat kumbala tho ki ek ero baga kamat kam shimla yo I ki skor kam shimla yo snow kim shimla mi ro ga dano do brio ki long ki ek bo blay ula bo lupa ya kita ki ba it yo u ki ba don ka fellowship ba do blay haba on ki ba it yo u ko mat ki ba don ka fellowship ba do blay pet ka on su no henry u blay ula pen pau ya ki hangi dae da Mynsiem jong u namaro Mynsiem u yet iki bro what iki iru ke bejliu ki jong u blay blepim pulya bahaya ne lebih kuat bapin tip iki bejliu ki jong blay de u blay un pen pau de tang da Mynsiem jong blay tila da fidan ka fellowship ba Mynsiem ko jong blay penio tip yegi secrets ki bobon haga hima ka jong blay ngaju sotanat ikatu kitab Deuteronomy ngel nang ba arb kundai ka arb kundai ga ong ki eki bari ki long ki jong trai bo play chingi re ki eki bala pen pau ki long ki jongi ba ki khon chingi mangin le ba sumari ki hukum ki jong bar fi haka ktin english ka sotanat ba ong every secrets belongs to the Lord our God kamot manuta ban tip ikata ka secret na magadebe ki jong play but the secrets that's revealed belongs to us and to our children. Fi lada pi puli bahaya gani dengan parengamat kani ka ketian ka krau palat ki bari ki debi ki jong play tam dan manu batim dan malaban ni shimro ika. Anre ndau blay ula pen pau kin kala long ki jongi bi ki jongi khon sini. Fi hangta pin sesot ho. Bi ki bari ki jong play hang ni tho wa so pa
dan betip dan brio start aga pertai balaban tip kata day tang daga bor ga jong Mynsiem khoi udah ong ni ke baga khamat kampat simio ita skor kampat yos ngok kampat miru ga dan uru brio kilong kita ki bo play ula puri lupa ban pen pau kita ki be jo da da Mynsiem khoi ta daw nga da keren ni gani na mga kwa mata gisngi ba pin shim ni gani ga jing hikai ba ga jing trai jo Mynsiem ga jing em go malang gisngi ga dai bangin dan ga fellowship baru play tangin ay langin duway ko pa nga dap daga jing ngaw ime banga hikai gani ay ko pa kani rap ye kini baro ki ba yos ngaw bakin sngat ho ye ga jing kortor ye ga ba mela ayo Mynsiem ko ban banginom no yu ushurun nginom bo yu ushurun ndrei ngin shim yu bodei ubaya rap ingi bangin la na ga ji slok parlok i bangin ga ji slok pat me apply bangin la bani slok pat me ko Mynsiem ko ngi ay lot cheme ka poram kerteng ga jong chi sung itwai amen blain gur khui fi ko blai shimon